parlong kumba philatip bat philoi haki social media ya kato ka cingcia ka bas ngau sirkhei haddo kata ka balachia haka state Jammu and Kashmir lengba ka cingsiat na phangki leno keng atiar yaki turis ki balawan kai na keleng ki jaka kata ka cingcia ka lachia man haka sngi baar arf tarik haka state Jammu and Kashmir haka district Anantnag bat ka bahap haka Baisaran Valley haka shnong Pahalgam labon ngut ki turis kila mensau bad la keru kacing yap hadu arpu prangut ki breu kita ki bala syasit yap kidai arngut na barri bad kita ki weipat kidai naka state Karnataka, UP, Maharashtra, Gujarat, Haryana bad arngut ru kinong Nepal kila syasit yap hakilano kata kacing ther kuli chong kita kilano kadai baki theu bai thik ha Pahalgam namar ba ka Pahalgam kadai ka chaka ka ba itnat bha bat ka ba khring ru ya ki turis keleng ki chaka banwan chongok kai bat ya kata ka chaka la tipej ba ru kum ka mini Switzerland te haden kata ka chingsha atak ki security force kila poi ha kata ka chaka ha ka ba kila syam ya ki denchat ha ka ba kita kila no kila phet no na kata ka chaka bat kita ki spy kila yo pelaj im no ru ya kita ki turis ki badan ha kata ka chaka ha kata ka por u PM Modi ula phon ya u Amit Shah u badai u Union Home Minister ba udai ban le ya ka baron kam bat udai hiru ban le chngo sha kata ka chaka nakaliang Modi ula penrem curu ya kita kilano bat ula ai musim ngolam ru ya kito ki bala do no ya ki be ki chongki bat ya kita ki badang sumar po hospital ru ula probat ki cingyeram Modi ula ong ru ba un ai da ka batang ya kito ki badon kti bat nom map dalelai ru lane nom plaj im satya yaki bat nakaliang Amit Shah ru ula banlang ya kata ka cingkren chong Modi ba nom plaj im ya kita ki badon kti CM chong ka Jammu and Kashmir ru Omar Abdullah ula lengo bat ula kendit ya kata ka cingcia ka bala cia ha Pahalgam bad ula pha musim ngolam ru ya kito kilong yang kibala do no ya ki be ke chongki nong ilam chongka BJP Ravindra Raina ula klaim badai kila no Pakistan kibala le ya kata kam bad ula ong ru ba ya kita kila no baru ya kito kibala yarap ya kita kila no kin ngat ha kacing penstom ki doktor chongka Pahalgam hospital kila ong ba keto kenengut ki turis kibala Shah Sumar ha kata ka hospital kila kham yo bor menta te katkum kacing ong chongki officials laingut kila no la pensisha lane identify kita kidai Asif Fauci Sulaiman Shah bat Abu Talha hakaba kila ra lightly ka AK series rifles bat M4 rifle ha kata kacing atang ki intelligence agency kila confirm ru ba kita ki laingut kidai ki bala ling bat ka kanhun le no Lashkar-e Toiba hakaba kila penungkam daki kuli stirkor ki ba nyau point reu phuar namata ban plan ya kacingnya siat ka ba kham khlain bat shosho la yo ru ya ka report ba kita kila no kila phong ya ka body camera hakapor ba ki wantur khnang ban yo record ya kacing atak ka chongki te tangkane hi ka khobor khublei shibon